Dei kum. Film chah. Ba buh dukan dawai hangne hapoh RJ Lyngdoh. Te bad nga bat artat kum kyrdan president shaphang ka jong ka jingkoit jingkhiah hapoh state jylla. Te nga kum u trai ngan da kwah ei ban ïa kyrdan slem. Nga tyrwa ha kane ka jingïaseng bynta u paidbah hi naduh ba lieh ba ïong u para briew ba shong state jylla jong ngi. Nga don ka jingthrang ka jingmut ba baroh ban pynrung kyrteng sha kane ka Rynjah Welfare Society ba un wan ïa register noh ïa ka kyrteng ka jong u baroh naduh ba la don ïa ka dur EPIC bad haduh ki tymmen ki san kiba la thiah pat jingthiah ki la register ïa lade namar ka lynti jong ka jingkoit jingkhiah. Te ka target ka jong nga u trai. Tang shu ïadei ka dawai u shana ki. Tang u snem, ha tang u bnai ba saw. Jong une u snem 2023. Tang shu ïadei ka dawai u shana ki. Na kane ka Rynjah Welfare Society. Ym donkam shuh ban ïa thied da ka pisa. Kata ka thong, kaba nga kwah ban tyrwa hapoh ka state jylla. U Blei u la ai ïa ka sap kaba kham kyrpang, khamtam eh. U ai u ïa khlem pule puthi. Kata ba haba peit ïa ka sakhi kaba bun ba kam ban ong. Na ka ïing ka sem ka jongno jongno shibun bah kiba poi, ïa kiba la ïoh bat ïa ka kti ïa ka jingkoit jingkhiah. Te ka don ka dur. Kane ka dur. Ka tyrpeng ka long kumtu, bad ka patit ka la long haduh katto. Sumar mynta pud lashai lai shi sngi wan. Ka tyrpeng la long kumtu. Bad ka patit ka la long normal. Te kane sumar mynta pud lashai lai shi sngi wan. Peit patit ka la long kumtu. Bad ka tyrpeng ka la long kumtu. Ka dur ba la bha pura ngi la thep computer. Mo, jong ngi kulung ba sah ha Mawlai Ngut Shilling Homestay. Te ka dur nyngkong ka khun jong ine. Te la shah thoh darsa na poh Lawmali. Ki mih ki bor churti. Kane ka dur ba ar, ka sien ba nyngkong nga khlem ïoh ban shon dur. Nga dang sait kti kine ki la ïaleit, ki la ïoh dawai. Ka thang ka suk jingdong haduh kane kane. Ka jingat la ïa shyrkhei. Kane ka sakhi ba bha ngi pyni ba u paidbah u la tip. Na ka ïing kaba duh ka mut la dang poi kloi shane ine i khun ïoh bat shuh ha kti. Te kumne u sis ba don ha trai kpoh jong ka Nongkha, ngim donkam ruh ban phuh da ka tari. Ka mut shu ïakren kyntien, slew pyrsad ïa u lyngba ka jingdih dawai. Ïa ka dawai suk jingdong hi bad ka dawai gastrik une u la duh la ka duh, ym donkam ban phuh. Kat mynta ruh ka shah ka khlem. Bad ine ruh i khyllung mynta i la heh, la bud para la arngut. Nga ngan long u trai ban pynim ïa ka longïing ka longsem ïa u paidbah ba shong ha state la. Lada ba ïa don ka jingmut ka lynti kaba bha, un wan ïa register noh ïa lade khnang ba kata ka jingïaïoh ban bam lang kan da wan noh kumne hi. Hynrei duh ba duh, ïoh ba ïoh, te nga u trai ngam sngewtynnat. Ngi kwah ban ïoh bam lang noh na kaei ka jingmut kaba bha. Hynrei dei khlem pynmih ïa ka sap ïa ka phong ba la ai da U Blei u Trai Kynrad ïa ngi. Te i khmat khlem tyrwa te kam bha. Tyrwa da ba don ka mon sngewbha un ïa wan, da bym don ka mon ka shu long beit tang ka jingtyrwa. Hynrei ban tyrwa juborjusti ka mut ka lynti kam ju bha. Kane pdiang beit ïa kaei kaba don na ka jingmut na nga. Shu long beit tang kata ka jingpynbha bad ban pyni syndon ma phi ha kane bad pynmih syndon ïa ka kot khubor ruh na baroh u kot khubor. Shisien pynmih khnang ban ïoh ïa tip lut u paidbah ïa kane ka jingtyrwa. Te i khmat tang kata i kyntien kaba dei ngi kren mynta ka sngi. I sha lum pat ha kano ka por kaba dei ba nga la ïoh jingthoh na ki tymmen ki san kiba dei hapoh ka Raid Ïap Ngar ban sdang mynta u snem. Ngin thung noh ïa ki dieng dawai, ngin sdang shuwa napoh ka Raid Ïap Ngar bad ngin bud ter ter ïa khappud ki area ka Ri Khasi baroh kawei. Ngin sneng ngin kraw ïa ki khon ki kti ba kin wan ïa register ïa lade, ïoh ïa rep da dawai ba. Ngin jynde thied da ka pisa. Te ka mut lada bun ka jaka putar haba bin ka jingpang bad jingshitom hap ban bynda.